Nakajingpa jingthok ka Hinyo Trap Youth Council HYC Central Executive Committee lingba uba Roy Kuparsan Ram President Syaka Sarkar Jala kata Syau Conrad Konkal Sangma Menteri Rangba uba Lakman Ramboy Menteri Ketenat Education Bersyau Syakil P. Ahmad IAS Chief Secretary ringkat kapang keberdawa ban pensyai bat pej banyak biang halor ki nohikai ki belasak hen bit siali na kejing keno baladon ke jersey bamsap tak siali ya ki score sheet ha kejing khot tungkam nohikai lower primary school hapdang ki senam arjar pra bat arjar kendai usulong mil ula yo banyak kran bat uba Roy Kuparsan Ram halor kini ke benta ha kejan mit jong ka lai tarik uno pra arjar arpusan uba Roy Kuparsan Ram ula ong balai benai mensua kalam mi ke hukum na mengelaya High Court ke bapelat ya ke Dr. Maisel Amperin Lingdo MLA na East Shillong bat ke Menteri Ketenat Pulia ha ke Tukapor lembat arngot ki officer na ke mukaddama ke bamut bakim don keti ha ke jingkeno balakot ke jersey bamsap tak siali Ulaong baka dan gejing kemi lenti baka sarkar jelak kan pensyaipat namar lada yakite ki laingot ki basyak keno lakhen bakim don keti ye tekan ja ayupat yaki nohikai Daka babenrap bapalat arspa nropo ngot kinohikai hakatai kapor kila syakhen bit siali ulaong bahaga jingya yakun kinohikai samigalaya High Court bat Supreme Court palat kumba shispa prapo ngot kila lat na kejing keno kum ki babit siali henry keipat kabajia yaki prapo haduk khandai pongut Daka babu jingkeli bahato andang kenya ki kum ki belasak penbit siali Uba Roy Kuparsan Ram ulaong baka sarkar kariban pensyai batkan hapsim gilat kilenti ban lei na kabenta jong ki basyak keno namar kat kum ke hukum na kamigalaya High Court hi ka penpau bakam don ke jingta siali Hadin balami ketuka hukum jong ka High Court ngikmi lenti baka sarkar jela kan pensyai namar kum bakalong hi menta lada ka High Court kaying ka syari High Court kebedon buram ke ong ba kini ki laingut ki briu ki bedon gajing syak keno ba kedon gajing le tu bai dei bat ki marks mo ki jong kini ki nohikai ki bela syak thung tu kapor kedon gajing le ka favoritism ko ong kaman pen kiu marks lani penbun marks yanu nak menta bikin yo itu kam tilada kata kam don lani kita ki briu ki besyak keno menta kila alaj mut kim don benta kata gajing le bean ke jong ki ka jingkeli ka bang ibu atau kapor Umar Senmi atau ka hukum ya ka sarkar ka lombakan ja ayu kini kino hikai pat kumbang itip hi hadin mami kani ka scam kumba arspa nriu pungut kino hikai kisha declare kum kita ki tainted teachers hadin ka jinge khun jong kini kino hikai ka jingya lenti ka jongki na du na po Meghalaya High Court nang to kala apoi ru apo Supreme Court kani kes ngilap ba kumba shispa prapotam adu arspa kino hikai kila alat no na kata kajing syak keno kum kita ki tainted teachers rehadu menta ke kenti kidang don pat ru kumba prapo hadu khandai pho ngut kita kino hikai ki balak syak penduk no ya kam ka jongki ki balak syak be no na ka kam ka bekila syak thung hagi snam aja pra aja khandai hadin bakami kini ka scam haus nam aja khatwe khat ar kini kino hikai kila syak ai ka termination letter bagi syak be no nak kam ka bagi syak thung kum ta ki assistant teacher haki lower primary school jong ka sarkar ki badan hakeleng tiga jingkeli ka bangi kwa wan bu Ahmad jong ka sarkar ka long ba ka bangi bu Ahmad jong ka sarkar hadin bami kini ka rai ka long ba ja ayu pat ya kini kino hikai kumnu pin mentah bagi beri ki bala syak keno bagi don bentah kata ka kam le tu ka High Court bedon buram kelak dek berai penjob yaki hatu kata ka jing bu lane ka jing pen classify yaki kum kita ki tainted teachers kandang ne mental alai tli kim nai kelak ya nadu bal apas ya ketu order ka Sautrik jong September jong senam arja arsan lasai ke sengi Sautrik jong December kan dap lai benai ngikmi lenti ba ka sarkar kan pensyai hoi nak leong jong seng ila ai ya ka jing kren ka jongi ngila pen sngowi ka jing sngo ka jongi ban khot ka sarkar ba ka ban pensyai bat bakan shim kilat kelenti balada kidang ka don kalat kelenti kidei ban le nam takini ki beri ki basyak keno kum kita ki tainted teachers namar bakum ba kalong mentahi kat kum karai ka High Court kam don kata ka jing le kata ka jing pendon kam bakla ya ka bor ne ka jing tak siali bukum ta ter Den rehadin lai tli kumbalai penai ngila ap mentah nadu bami ketu karai jong High Court ngimsim lai kanu ka jing pensyai ka bami na kaliang jong sarkar ka jong ni la kalong na kaliang jong chief minister la kalong na kaliang jong education minister
ne kinu ki officer jong sorkar habai de bakani ka benta ti halor kata na kaliang jong seng iso mengidon kam banto officially sya ka sorkar banto officially sya chief minister sya education minister bukum juru sya chief secretary jong sorkar jela na marba kum menginkan mau kat kum ka direction ka bak high court ka ai kala don ka committee ya ka bala kli do chief secretary na ka benta ban segregate la ne ban penyefer hapdeng kita ki tainted baki non tainted teachers hadin mak ka committee kala syong kisayo baki don kum basyes pa ndripo ne kumta ki non tainted teachers ya ka baka ya ka service ka jongki la ai biang tin ri gila don pat kumba pra punyo do khnai phungot ki ba ong baki de ki tainted teachers tingi ai khnang ngi jing tho ha u chief secretary ru jong ka sarkar ga jala ka jongi ka jing tho hi ke ka bangi ngi kwa ban pan paw ya ka sarkar ka long ba kumnu ka sarkar kan le ha ka be de bak ni ka kam menta kumong ong pi ka high court kala de ban ong ba education minister bari mujongi imdon benta ta kam tia ta siale kita gi officer hatu kapor ki basha keno kum kita ki accuse ha kani ka case ki ong bakim don benta la ai ki la discharge ki na kani ka case ti ndrei kani ka kata ka jing ai kerteng la ne ka jing ong pat ban classify kini ki prapo du khnai pungut kum kita ki teachers kadang ne sa adu menta ya kini ki brio bat ka baar ru kalong ba kini gi kino hikai ki bala syatung hatu kopor kila adu no ela ka jong ka kam menta de ki pautli snam kila ya haka jaka bakin yo ya kalat mo bakin tap ya ka kam la ne ban yo ya kalat kamai ga jong ki ban im ban sai la ga jong ying sem kum ta ter kim sim la yo ya kata kala ti hadin bami kani ra jong hai kot kai ka ba ka seng ka kwa na ka sarkar kalong ka baningkong ba ka sarkar ka de ban phai la ne ban khmi bia niak biang ya karai jong hai kot kabla pen mi ka sautri September arja arsan kabaar ka sarkar kariban ai ka official statement la ne ka jing pensyai pat ba ka sarkar kan le ayu ya kani ka tag ka ba ka sarkar kala ai yakini ki brio ki yakini ki no hikai ki ba prapo hadu khnai pungut ki ba hadu mentangi tip ki kum ki tainted teachers te hadin ba kami kani kara hatu kata ka tag la ne kata ka jingbu kerteng ya ki kum kita ki tainted teachers kandang ne em kata ka baar ka bangi kwa ba ka sarkar kan ajing pensyai ba hadin ba mi kani kara jong high court ka sarkar kan le kum nui ka tag la ne kini ki tainted teachers ki ba prapo du khnai pungut ba kum tangam de tip hai ka numbers ya ki bala du no ela ka jong ka kam kabalai ka bangi bu ahmad jong sarkar kalong ba ka sarkar ka de ban betha ya ke education department bakan review ya ki case jong kini ki tainted teachers hadin bala ami kani ka high court order kumbang ong pi lada ka high court ko ong bakam don kata ka jing tak siali ti kumno feedback kampat yakini kino hikai prapo du khnai bongot ka bu ong ba ki don mentah kata ka jing le tu lane ki don lane ki marks ki jong ki la pen kala lane la pen he lemba kata ka jing tak siali kabasa ko bang ibu ahmad jong ka sarkar ka jing dawa ahmad jong sarkar ka long ba sarkar ka riban don ya kata ka review and reinstatement committee kamut ban khmi bia bat kumjur la long basha kala kalenti de ban reinstate biang yaki syaka kam ka paki kila de bantre de hamar namar ba kami kini ka scam ki syak weng no nak kam ka jongki bat kabasan kabangi ngisngo ba ka sarkar ka de ban le kalong ba kini kino hikai ki bala du no ela ka jong ka kam lomba kani ka jingja lomba kani ka scam ya ka bahot nakaliang ka jong ngim ong ba kadai nakalat ngim teb ngi base with tik naka rai ka ba high court ka ai namala don ka jingsa keno ya education minister bat kumju ru ya education minister barem kumju kita ki officer lada ya kita ki beri bala syak keno menta ka high court ka ong bakini ki beri kim don menta kaumut ba kata ka jingsa keno kata ka wai ing scam ka don na kam don ngim teb telada ki beri ki besyak keno ki lalat ti beli kin syak ta apat kini kino hikai ki ba syak be kam tang namar ka don kata ka jing syak keno lane kata ka white ink scam ka bangi don ting ngi kabasan ka ba ka mangi kwa kalong ba ka jing du no ka jongki ya ka hok ban kamai ka jing du no ka jongki ya kata ka jing syak pen thok bria ka jongki ni kino hikai prapo du khnai pungut ki ba do mentala tip iki kum kita ki tainted teachers ki mangi ong ki balik si ban apply kam hakiwi bentar ki melak ban yo nama kelak don kutu katak moh kum kita ki tainted teachers tinging so ba sarkar ka de ban
tahu ya kilat kelenti nak bentaban lada don kalat kini ban ailat biang yaki bakin yo ya kam ne kanu kedur ko baka sarkar kasmo kadon ya kilat kelenti ti halor kini ki AKA nak liang jong seng ila ai kani jing tho hakmat jong chief minister education minister but chief secretary dakabang ngisngau tho bah bakani ke judgment jong ka high court kabala penlat lane pen ai kita ke discharge ya education minister berim berkumjuk riki officer kapen I ba kani gajing ya keren beros kata gajing bu ya tak kerting kum kitin teachers le si kamdon ke bukum kata tela ada kamdon ke bukum kata ka shong hok pat ikini kinoi kai ki ba prapo du khnai pungut kidi ban yo ru ya ka hok ka jongki ti ngi pha eng ngi jing tho da ka ba ngi khmi lenti ba ka sarkar kan le halor kani namar mental alai teli ki bana ngim shim la I gnu ka statement ngim shim la I gnu jing pensai na kaleng jo sarkar ba ngi khmi lenti lembaga ni ka siti ka jongi kan mi ka AKA na ka sur nak sarkar ka jongi naki now chief minister now education minister naki ginu ki officer jong sarkar lembaga education department but hadin kata le sing in say pet pat kai ka ba kom kaliang nakaliang jong seng ka ba ngi la ban le andrei ka ba ya ka ba mentahi ngis ngokhya namar ba ban chudu kam claim ka jing bakra ka jongki ong no menta kum ka pa hui kam di ka jing bakla ka jongki mari kibri besha kena la tebeli kini kibri kibla ayo ya kam kisha penduk no namar bakedon kata ka scam kindu pat ya kata ka hok bakin long kum kita noi kai nak benta bakin yo ya kalat kamai ke jongki nak benta bakin yo ya kalat ban besai lagi jong ke yeng ke sem kum joro ban kum ba ki we pat ki para brio kata ka gajing kajing tho ka bangi ibu Ahmad jong chief minister education minister baru chief secretary nak kaliang jong seng ngimtip kai ka jeng mot jong sarkar kumba kalong mentang ngim so thu kai ka next steps ka ba sarkar ka kan le hadin ba ka rai jong supreme court ka jong ka high court ka ami ngidang ap khmi lenti ka jing sisa ba sarkar kan pun sngo kan pentip ya ka rai ka jong kan mar kumba kalong hing OMP ba haba kibri ba sha keno kilalat beli kini ki ba sha khta na kata ka jing sha keno kin sha pen sitong kumba kalong menta de halor kata kanong rim ka ba ngi bu ka jing dawa khma jong sarkar kalong ba sarkar ka de ban review ya kani ka kam ban khmi benya ekni kam tam ya ka service ka jong kini ki prap khnai du le se khnai phongut kita keno hikai ki bala sha classify kum kita ki teachers de ban pet kenya ki laki ki dei hok ne MC sha ban sha khot kum kita ki teachers ti ka seng hi ka sngo ba kini gibriu kini kino hikai prap du khnai phongut kamde ka jing bakla ka jong ki kamde ke jing le be an ke jong ki namar ki brig be sha keno bele be an ki la lat ti belong menta bel ada don kala kelinti ke sarkar ke ban pet nak benta kumnu ban compensate ya kini gibreu ya kini ke jing du no ke jong ki ya ka kam la ne ya kalat ban yo kam yo jam ban yo ka kamai gaji ya kini ki post teli tam ki snam ki baki ki la du no la jong kam de halor kata kanong rim ba bangi ong ba kawin ki jing dawa jong ka seng kelong ba kandon ka review and reinstatement committee komot ban pet kanu ka lat kalenti ke baka sarkar kala ban ai ke jingerap ikini ki no hikai ki bela sha classify kum tagi tainted namangim la ban len le se bun ikini ki prapo khnai phongut ru kim don shu kim le se ki la long overage bakin yo ya kanu kam kum bakalong menta ki nom la shu ban apply ki kam kum ba apply ki we pat mo kum kat kum ka kerta ke sarkar ka bu nam taban rung kam hai ki kam sarkar le se kila tam ya kata kerta le si kinom yo syu kalat bakin tre kam sarkar tekan deka kamram jo sarkar ban pet la kalong ban compensate ban ai ban yarap eki nak ta kani gijing du no ka jongki ni gispo khasan pili gisna menta ka jing ya lenti kata ka syong ka jing start jong sarkar ta halor kata kanong rim bangi saong ba ka sarkar ka dei ban review ya kani gijing ja batala don kalat ban reinstate ya kat ki bade ban reinstate balada kam don ka sarkar ka dei ban thau ki la lenti ban compensate ya kani gijing du no ka jongki ya kini gispo bat khasan pili gisna Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya